Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Naga Batisi TV ni priang sobhai phi syaki mat kimat mentaga janmiet sngi balang kasipau Tarik Nohprah arjar arpsan kimat Khubor naga Jylla ka Khasi Students Union kala kran syai bahkan yang persya bank compare laga dai rel ke kumno ru kat bempat la panuan ra ya ki an ki perking ban yada ya ke jingwan rung kertep jong ki mender ha ke Jylla. Presiden jong Khasi Students Union West Giant Hills District uba light par sengkrem ula ong bawat la ka rel kampat poiru ka jingdon ki mender mentah harilum jantia kalalong kumbal live 4% AA na ka jingdon ki nong syong snong bat lada wan lele sakalenti rel latikna ba kin tap telep ya ki trai snong ka sorkar pedeng kala pelat pisa kendai pusan klur tengka ban siu ya ka bai kendo na benta ban shna ya ka package 3 penursla bypass jongka surok shelong dauki ya ka ni la pentip do sembut menteri rangba ka Jylla ba Preston Tensong hagabai day bat ka package 1 uba Preston Tensong la pentip ba ka NHIDCL bat ke company ke basnai ke surak kila bu thong man pendep ya ke jingsna ya ke surak 4 lane haduk ke snong banyun pomlum shwa ka lifeway Tarik Nohprah arjar arsa ki kontraktor trai muluk ki badon hapok syatri jong all Meghalaya Contractor and Supplier Association kila le ya kendo yang menteri bepek ya ketengah jengok kai Timothy D. Shira ban kerpan u baga sorkar kan pareano ya ka kam gaba daki spak klur tengka kebalatmu ban pentrei hagitain sora namar bagi kontraktor trai muluk kim kot bor setia ban trei namar baka pisah kalahe kinong syong snong jong ka dai stong harangkat ke snong ki marjan ki bahap apa ke elaka nongkli harangkat ke jinglam khmat jong ka seng Jaintia National Council kila tur hakmat office jong ka Deputy Commissioner East Giant Hills haklirian ban persya ya ka jingtmu ban perlong hearing na benta ban shna ya ka karkhana dobilat jong ka Shri Integrated Cement Plant ya ka balatmu ban shna ha ka jaka ka bahap apa ke snong dai stong kasamla dari dengan Pyrthei kabala mensajur na ka jingsya tanra ha ka wei ka kali murti haplau jong skul ba nehu menha ka janmet khan nyu Tarik jong nai wing arjar arpsan kala yok biang ya ka jingko jingkhia hadin ka jingsya sumar kabala jalan hadu arpusau sngi kenti han Nazareth Hospital Shillong hadin bagi doktor kiba sumar kila bishar bhai ka jinglong jingman kila ajing bet pakan leit phaino shalai uba diwal dhar ubadai kupa jong ka samla Stephanie Shadab ula dawa ya ka sorkar bat ya ki bor jong ka an bakin penshitam kat kum ki kendon jong ka an ya u parman M Sangma u security guard balasya wengkam ubadon kti ban tanra da ka kali ya ka samla Stephanie Shadab bat ka samla dari dengan Pyrthei ha plau jong skul ba nehu menha ka janmet khat new Tarik nai wing arjar apsa kador bar snong bhoil mbong lom sok ping rengkat ke jingi trailang bat ka Village Defense Party kila yok kurup ya ka kiat persi ke ba omduna nriu politar bala buri ha ka wei ke jaka ke ba don harut jong ka surok ban leit shaman sign nalor kata kila yok kemru ya laingut kirang ba ke badon kti ban DBI ya ka kiat hapo uput usam jong snong ka Nohprah Presbyterian Secondary School Lower Primary Section kalalong ka way na school kabala nang kiyo artet kat banang mi kisngi wada pedeng ka jingya lenti ya ki rai dam bat ki jingya ki babon kani ka school menta kala jam yo maumer sya ka jingya lenti ka bahnyo pusan snem kumban syupentip hang ni baya kani ka school la seng da ki missionary house nem khat khandai spa sanpo Menteri Rangba ke Jylla Konrad K. Sangma ula leit ban penhap perda ya ke jingra ke Platinum Jubilee ne ke Nohprah. Mentang ni pai syakimat Khubor nak lengkari. Ki bor sensyar ka Ahmedabad District bat ki pulit ke nangba kila penlong ya ke jing khenra ke bajur halor ka jing die bat ke jing pendon kam ya ki Chinese manja
hagani ka jingkan ra ki pulit kila yo ban kurup ya ki tiar kitar ki bakot palat pralak tengka. Kalok sabha kala sakhi ya ka jingpen nia ka bajur hapadeng ka MP jong ka Mandi constituency Himachal Pradesh ka Kangana Ranot ka ba la kershan ting ya ka special intensive revision jong ka electoral roll. Usembon Menteri Rangba ka Maharashtra ubakmi ru ia katanan excise u Ajit Pawar ula ong babaro ki shlem di kiat kin hap ban yo ya ke jing menjur na ki housing society shwa ban sedang ya ke jing trekap. Ki pulit ka Jammu and Kashmir kila ya thu ba kila kurup ya ke jing don jing em besong dor hadu arklor tengka ki badai ki nonggenti jong wei usnar khai drok ha Srinagar district. Ka special court jong ka CBI ha Ahmedabad kala rai penrem ya laingut gibriu da ka set patok laisnem halor ka jingdon kti jong ki bantok ya ka Oil and Natural Gas Corporation hadu nriu punyo lak tengka house nem arjar khatway ong ka CBI ne kasni. Ka Food and Drug Control Administration kala herjurip kendit ya ki pratali gidukan di dawai ha Ahmedabad halor ka jing di bean ya ka dawai jerho klem ka jing betha jong ki doktor. Kala mi ka jing ya nia ka bajur ha Lok Sabha ha ka ba unong yalam barang ba jong ka BJP bat menteri barim ka sarkar pedeng u Ravi Shankar Prasad uladawa ba dei ban wengno na ka jingbu jing tho ya ka jingkren jong General Secretary ka Congress badai ru MP na Alapuzha u KC Venugopal. Ka Water Resources Department jong ka Odisha kala thau da ka High Level Committee bala kle da u Deputy Chief Minister u Kanak Vardhan Singh Deo kum u Chairman banyakren halor ka jingkan at kabalami na ka jingya kamtrai ya ka ha Maha Nadi. Mentang pai Syakimat Khubor na Kylleng giri Pyrthei. Ka Central Tibetan Administration ne ka sngi kalapan pau ya ka jingkermen baka China ka laban sange no ya ki policy ban penjat nrei ban shim da ki lenti jong ka jingsuk ya ka jingya kan ar hapadeng ka China bat ka Tibet lengba ka policy ka bawan ra ya ka jingmentoi lang. Hapo ka jing betha jong President u Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan u ka United Arab Emirates kalapan bena bakan ai sanspa $1 million na kabenta ban Krisyan ya ka Global Humanitarian Overview jong ka United Nations ka batmu ban lum laipulai $1 billion house nem arjar arpon rio ban Krisyan ya kumba shispa laipusan million ngut kibriu ha ka Pyrthei. Ka jingpang TV kadang nyai kio ha Balochistan kamtam ha ki patok balaset ya ki koidi ha ka bakidon khan rio hajar hadu khat pra hajar ngut ki bayok pang TV ha gane ka Jylla hadu mentau snem ong kilat Pyrthei Khubor jong ka thain ha ka singbalang. Unong aiktin jong ka Ministry of Defense ka Thailand u Surasan Kongsiri ha ka ne ka singbalang ula ong ba ka jingyakan at ka badang beteng bat ka Cambodia kala penkela petwer yaki sau lak ngut ki riupat ba ka Thailand ha ki hinyau teli ki Jylla. Kanong ba Lahore kala don ha ka kerdan ka bahakli do ha ka jing jabo kal air ha ka Pyrthei kat kum ka jing ajing khen jong ka Switzerland Air Quality Monitor IQ Air la yathu kilat Pyrthei Khubor jong ka thain hanne ka singbalang. Ki nong yarap katanat ka kot ka khia hagari Bangladesh kila penlong ya ka jing ki Shong kelan mongor kaba lakenjo syaka sngi kaba khat ar syabar jongka Directorate General of Health Services ban penbor ya ka sorkar bakan penurlong ya ki henriu teli ki mat jingdawa. Ka Pakistan Tehrik Insaf haka sngi balang kala kentho teng ya ki bor sensyar ba kila penon kam daki kali kinsaj ban penpra ya ki nong ya ki kentup ya ki para kentai jong Imran Khan kat bagi dang pelong ya ki jing syong kelan mongor syabar jong patok adiala hadien bagi bor penya jong ka patok kim shimla ailat satya ya ki ban ya kendu ya Imran Khan kumba shispa san pun rengut ki brio kila yap
But arspa sau fu arngut ki weipat ki laman sau haki arspa nyopun reuteli ki jingya sha thambor jong ki patba ha Kylleng gari Bangladesh hado ubnai naiwing mentau snem balantat bag jingya breu kolong kumba khat saungut ha ka shibnai la ong ka kaipot jong ka Human Rights Support Society kabadon hadaka. Kita gilong kimat kublai.